Kino yalam jangka nyautrap Aceh National Movement HANM Southwest Khasi Hills District kila Kyntu ki bang ki badon ha kan ke district ban Khang bat sange trekam ha ka arp huai tarik rempang ha ka sngi tap yo Dr. Ricky AG Singkon MP kum kadak ka jingle burom ya uni unong mi khmat pai ba ubal khlat kensan ha ka khat khandai tarik mentau benai kinong yalam kan ke seng kila kerpat kinong tre jong ki bang ha kan ke district ban snok tilang ban penpau ya ka jing sngosi ya ka jing du no ya uni unong yalam uba ki pat ba ki et bat buram ya ki mati pa bha jong u. If anything, don't entertain the customers. If anything he has to do it. Finish it up. Okay. तुम बैठो